U Bah Pynïaid Sing Syiem u kyrtong ka seng National People Party uba aireng ban ïakhun ïa ka MDC election 2025 na Nongthymmai constituency, u la pyndep ïa ka jingthep vote jong u ha Gherkin Academy Pohkseh. Haba ïoh ban ïakren, u la pynpaw ka jingsngewnguh ïa ki paidbah ka Mawryngkneng constituency kiba la ailad bad jied ïa u ha ki por ba la dep. U la pynpaw ruh ba ka jingwan ïakhun jong u na ka Nongthymmai constituency ha kane ka kynti ka dei ba namar kiba bun ki pynsngew ïa u ba u dei ban ïakhun na kane ka constituency ha kane ka kynti ba mynta. Namar ba ka jingpynsngew na ki paidbah ka dei ba ki paidbah ka constituency ka donkam ïa ka jingkylla ha ki kam pynroi bad ruh ba ki angnud ba un dang bteng ïa ka kam kum u MDC hapoh ka KHADC. Ni shap nga sngew ban pynpaw jingsngewnguh ïa U Blei, ka jingkyrkhu ka jong u bad ka jingïalam ka jong u, khamtam haduh ba ngin poi ha kane ka sngi kaba kan don kane ka jingthep vote na bynta ka MDC election. Na ka liang ka jong ngi, nga dei hi u nongshong shnong hangne hapoh Pohkseh kaba hap ha ka Nongthymmai constituency. Ïa nga la kha hangne bad nga la heh la san hangne. Bad hooid, ki paidbah na ka Mawryngkneng Sohryngkham ki la jied ïa ngi ha ki snem ba la dep. Bad kumba phi tip, hadien ka jingsah thylli kane constituency Nongthymmai ha ka MDC, kiba bun ki wan ban pynsngew na ki kynhun bapher bapher ba ngi dei ban mih khmat nangne. Namar ka jingpynsngew ka jong ki ka long ki donkam ïa ka jingkylla ban wan ka roi ka par, ka development, bad ruh ba ki angnud na bynta jong ngi ban nang bteng ïa ka kam kum u MDC hangtai hapoh District Council. Te ha kaba ïadei bad kane ka election kaba mynta, nga sngew ban ong ba hooid ngi don jingkyrmen ba ngi la trei shitom bad kaba sah, U Blei u tip kham bha ïa kata. Bad ka jingjop ka jong ngi kan long ba ki paidbah kin jied halor ki nongrim kaba ki ïohi ki mat treikam kiba ngi don bad ka nongrim kaba ngi don. Bad kata ka long ba ngin nang pynkhlaiñ shuh shuh ïa ka Sixth Schedule kaba don hapoh ka Article 244(2). Nangta kiwei ruh ki mat kiba donkam na ka bynta, ki mat kiba donkam, lehse ba kham donkam na bynta ban kyntiew ïa ka bha ka miat ha ka imlang ka sahlang. Kyrpang ruh na ka bynta kiba bun ki aiñ, lehse kum u MDC ba ngi don na ka bynta ban shna aiñ, ban thaw aiñ. Nga sngew ba ki don ruh kiwei kiwei ki shnong kiba donkam sha ka um. Te ha ki shnong ki jong ki. Kine dei ki mat ba kongsan bad kiwei ruh ki shnong kiba hap constituency Nongthymmai MDC kum ka Umpling, ka Nongrah, ka Lapalang, la pyrshang hi na ka liang jong ngi ruh ban wanrah ha ki snem ba la dep bad don ruh ka jingsahteng mynta katto katne kaba ngi dei ban bud dien ïa kita. Nalor kata kawei ka mat kaba kongsan bha ka jingangnud ka jong ngi ka long ban kyntiew ïa ki samla ka jong ngi ha ka liang ka sports kiba don sap ha kane ka bynta. Ngi kwah ban kyntiew da kaba wanrah ïa ki infrastructure development kiba pher bapher. Khnang ba ki samla ki jong ngi kin ïoh ïa ka lad, ka lynti lehse ban kyntiew ha kata ka sap kaba ki don ha ki discipline bapher bapher. Namar